College pun vibro sa senpat te haka menin pratarik ki badi exam menin pratarik ki don ki bom yo ban download mid card mo ki mla are ban download mid card dalek kumno thobe your city examination is not live te ki mla are ban download mid card te menin ki ba la pentip to kumno kundon kuma shpo kosan gode ki ba ngatip mo ki bom tip kata ya lakajong te gitu mau mo ka postpone tang kajong phi mo te kini kiwe ki ba yo ban download mid card ngut ba hab baik ban late to exam te kini ki ba amla are ban yo mid card ngut ba kajong phi postpone katu kesentar kajong phi postpone te kira tang katu kesentaran phi te kin sa ai ka tarik ka batmai te phaban check baik na ka por po ka website tawangan page nya kan ka baik ka balat don basen hangne ka tho Dear candidate, your CTGD 2026 examination has been postponed and will be rescheduled on a forthcoming exam date. Please keep on checking the status of your admit card on the official website for any update in this regard. Tekmut ba kini ba kami oleh to exam haka pratarik lane kiba milik to exam haka kandai tarik ru kebandi lasai kibum yo admit card tapi habi check ba jaka website haduk ba kandami katerik ka batmai mah nekin sa reschedule la bandai ki khat pra khandai lai pho tarik kanu tarik ru kin sa penbek kin sa iyo tarik te inai ap kata tarik te wat nom ting ne ba phin ong o wang indu no ban exam anam dan gum kata ka ting mal ka dei na po ka website hi te kin sa pen klab yang ka tarik te dada don biang kini ba 4 dep exam na ni chkmat te da ka jong phiru kam long ka thoba your examination city is not live te phabi abai habi check wait nak por chakapor te kan sami kan notice hang tu ka jong phi hi mo separately laga jong ba yo message bi phone jong phi te gitu ki bom lele ra bala ban download mid card bi download apply bi ban exam tang gitu ki bom la are ban download mid card mut ba phi ha ban abeng ye ka tarik ka wat mai te tangi ne hi ki musai habi de bergane khulish bon